I khyllung ba dang shu kha ba dei i khun jong ka longkmie P Rani, ha ka 2 tarik u Jymmang i la khlad noh mar syn mih sha pyrthei na ka daw bym don ki tiar ba biang kum ki incubators na ka bynta ki khyllung ha Ganesh Das Hospital. Ine i khyllung i la khlad ha Nazareth Hospital. Kum ban shu pynkynmaw, ka kmie jong ine i khyllung ka la leit ban kha khyllung sha Ganesh Das Hospital, bad hadien ba la dep, la lap ba u thyrnia u la sahkut ha ka por ba ki dang suh ïa kane ka longkmie ha Lawmali. Namar ka jingbymlap ïa une u thyrnia, la pynkynriah noh ïa ka kmie jong ine i khyllung sha NEIGRIHMS ban ïoh ïa ka jingsumar ba donkam. Sira pukong no la. Pukong.